Na ek boleh pi baro ki ba page gini video mentang blog bezinga don na pedang jupi ki ba text ki ba call ki ba boleh film pen mi video show te nga angu yo boleh mo na mar ngai I don ki mesim ki kodor ki ba don na pedang gajing terang gajing sliang ki ban yo singo ki khubor ga jong boleh ngai scam pinang yai terang pinang long kita ki bru ki ba terang ki ba sliang ban singap ban cha skor ya ga tin ga jong boleh khubor ga jong boleh bat nang yai puliru iktin ke jong blai na markat ba pidang pulai ke iktin ke jong blai kata pinang yobor pinang la man yai sprang kata pinang dap dum sem khoi jong blai kat ba pinang shong hakikat ujesques kata fin singot hu ke jing im kristan ke jong phi ke ba shisha kata kat ba ke jing de jong phi bar ujisu karang khlan na mar pi shong bar Jesus kata fin singot hu Pila banjing banile persya ye kanunu gajing le pila banjing banile persya ye kanunu ke bawan ha gajim ke jong phi na kata kadau dang ye terang nang ye terang ye sliang ye kaban yo sngo ye kaban puli ke tin ke jubele ye kaban duai ye kaban skri do yo trai habakum kini ke singi ke bangi im ke de singi be khado ke de singi ke ba habangi pe ha saudong sakun kini ke jim ke jingi ngi ye ke ba tho aktin ke joble nang yai pendap bat nge I ba ki babun ki pru ha ke di kisni kim don shu e kata gajing trang gajing sliang e ka ban sngap ban sha skor ke aktin ke joble bat nge I ha bakum ki di kisni ki pru ki sngo tunat ban ye be shiki ki ba kan ja parthai shiki ki ba pen sngo ba ye ga met ki ba pen sngo ba ye ga malade la don ki ba kiba kani ka perthai ka palong ngi ki bru ki be shata re shakam ga jong blai shaka jing skri yo blai omdon duna ai khndiat e kaktin ga jong blai u after pol wa de pan ong ba hagis ngi kiba khadu ba ki bru kim singo tonat sho ban singam ya ga jing shisha re kin singo tonat ban singam ya ka e ga pen singo ba ya ki skor jong ki ya ka e ga pen singo ba ya ga jim ga ski bat ngi I menta kala jia hagan ka perthai borok kawi ngi I hagan ga state na khlia bat wat hagan ga ri ka si jong iru ngi I ki babun ki bru ki singo tonat ban ye be shiki ki jong ga ka perthai ki singo tonat ban pen singo ba ha ila de ki singo tonat ban le ki ba isi akhmat jong blai ya ki ba penlong yo blai bun bitar ba upet bat ki bru ki be shata ngi I gidi singi ba khado ki plok bisinga na kata gadau don kam ngai pi bagi depan kre bahai le de bangin da check bahai le de yo le si bangiru ngilong kumta yo le si bangiru ngi singo tonat ya tang ki kanja perthai yo le si ngim singo tonat shu ban le jing seng ngim singo tonat shu ban duai ngim singo tonat shu ban puli ke khtin ga juble kam don shu kata ka jing terang ga jing sliang lani kata ka jing kwa ga desire kamane ga dok no jongi ka bangi terang ngi da sliang ngi da kwa ban shong hakikat juskes ngi da kwa ban duai ngi da kwa ban puli ke khtin ga juble ngi da kwa shisha ban le ga jing seng ngi da kwa sha ban snap khubor ga jong blai ngi de ban de check ba ki plok bijinga yo le se bangiru ngilong kumta yo le se bangiru ngilong kumta ngilong kita ki bru ki ba sngau tenat ban ban sngap ki jong ni ka berthai ki news ki khubor jong ni ka berthai ki khubor ga jong blai pan ngim sngau tenat na kata garau ngi de ban da perkhat ba ban da check ba ile de yo le se pagajim ga junga jphi kalong 50% sanpau persen ka berthai sanpau persen so blai u blai sngau tenat spray yang ai phi shit ro em kret ro em blai sngau tanat yang ai phi na kata ka daw ngidon kam ban check le de ban pen kre ala ga jong ga jing im what page ekiwe ki plok bisinga what page ekiwe page le de check le de namara rangi page palat ekiwe larangi page palat ekiwe larangi yo I palat ekiwe kan ma gini ngin kelet le de ngim yo I shu le de balai ngo ongkum ta namar bun ki bru hagini gisni kila kuslai palat ya ulok jongki bat kim yo isho yelede bakidon kam yo discuss
Kim yu isu ilade bagi don kampan pen kre ga jim ga kanjam sim. Mentang ngai i don cibon ki samla kila fokus palat tang ya ki samla jongki. Kila fokus palat bat teng kawan ke jing sengausi, teng kawan ke jing thang. Ke jing pai dot not. Namar kila fokus palat. Haga samla dan ha usamla. Ki prok bijang kwa bangan ong pi. Kene ke perthai ke bangim kadai ke perthai ke balong temporary. Ke batang kat tukat nipor bat gini gisi bangim kadai gisi ke bakhadu. Don kam yang ai pi bangin de check bahaya lede, bagi tempen krek bahaya lede. Yo le singi fokus palat tang ki ai. Ngila yo i palat tang ya ki ai. Ngila yo i palat ya ulok jungi, ya kalok jungi, ya ki khon jungi. Ngila i palat ya ki briu baki duna. Kat bayel de pat ngimyo isu. Ngimyo i bangilong thali. Na kata kadang ngidon kampan check yele de yo le si bangilong ki briu ba thali. Ngimdon kata ga jingi dai ba scam ba juskus. Ngimdon yo juskus. Ngimpat tiknai ga jingim bom chukut. Na kata kadang prok bisingang ngakwa nganong ipi. Kini ka berthai ka bangim ga dai ka berthai temporary ka tin jumle ka ong ga dai ga yeng syong basa. Ka batang kat tukat nipor. Na kata kadau don kam yang ai pi bangin da check bahai le bangin da page ba. Bangin da pan krero ile de ki prok bisinga. What page iki ve? Page ile de. Page ile de check ile de.